tiang ban yo I ki khunret ki balong ki pesara jong ke balang bagi yang ban ruai ban yaro ban sakhi ka kerteng ujisu ha ka ding tayo ko meminta isgo komen shibun bagi yo ban walam shapi ki sur ba tiang ban lui jo ki heprit ti sho bagi yo I ban yo smakat tu kat ni ki sur Jingrwai tungin sha skor ni khot na kitab u Jeremiah kale nong ka bening kong ka khot ka bahinyo ka Ktien ka jong Blei ka ba ong kum ni wat ong ngadang Khynnah na bahakino ki bangan pha ya me men let ken bat ya ke ka bangan hukum ya me men kren ken ti perlok baro kum ki khun ke jong Blei ni don ka bynta ban shakri U Blei ding baki sap ki ba u la ai hangi ding baki lat ki lenti ki ba u Blei langi long ki Khynnah ni ki samla la ni ki rangba paro ni long ki babet ban pediang bat ki babet bat pediang hun khamat jong Blei ban shakri ya u ti perlok baro tu ngine petengya kini ke program da kini ke Jingrwai ke blarwai de Ifrida nong kendri I Damitria 1 I me barika walang bat I Nemesha nong kendri bat kini ke Jingrwai jong ki Isaacs ke bala ai jengmut ingi bangin ai lat U Blei mo unya ya shwa jungi haki baro walang isngo ba ngilakut kilat kilenti hindai unya lamingi tu ngine ngap no ya kini ke Jingrwai jong kini ki heprin Paro ki armut chipara I bami bat scam bat elana ban bet karbi thai ki ba ka kirta jong ki ka long khandai bat san snem ken bat sngo hangi ya ka Jingrwai ka pen ken mau yangi bat ai men sim yangi pangi don unlok om kom ki lok ki ba ha ka ni ka perthei ki ba la ban kala hindre uni upar lok jungi upom jo kala sha ki bom jukut bat uta ude ujesu
kumjuh kelah bulong tang mau uban yai ne shirta Deyu Jisu ulap ubashisha Dey tang mau unang pedembabha Ulong tang mau ubaning kong batakadu ulong uban yai ne yang ihadu beku Langi lawat kilok jong kapertai Kintip no menta kumuning siyam hae La hashitam jinjar batbon jingma Unite unang alituan syanga Deyu Jisu ulap ubashisha Dey tang mau unang pedembabha Ulong tang mau ubaning kong batakadu ulong uban yai ne yang ihadu beku Ngin pink loi ban wan sha jan jong lu Ngin ông try to share nga tang kom ni Deyu Jisu ulap ubashisha Dey tang mau unang pedembabha Ulong tang mau ubaning kong batakadu ulong uban yai ne yang ihadu beku Ulong uban yai ne yang ihadu beku Perlu baru semua bagi dia semua ke jingkran lingkot ni pastor W Shana ini ngap ya ke Jingrwai ke belarwai di ibet shibas bat ilahun shisha kriyem bat kinong tem kide el sha lisha nongrum nang ta bat inuwi ke war kini ki kena akan thai saungun kin pen sngo hangi ya ke Jingrwai ke bakin tu yingi bat kersiu yingi bangin ya ro kumba kini ki heb barit nado bakidang red ki persang bat benlin ban ya ro ya utrai Naba omdan ka jinga pera kamat U Blei, lakalong ka jinga ro ni kina, ni samla la ni rangba. U Blei upediang sobha la ni ro ni syakri u da ala ka mensia bat do nur baharo. U Blei la thao ya jing em jingi ya u te bangin chakri en re ap dang ki jeng snopa ni ngopa jeng pala ni jit ya jeng snopa bertai ni jngai non na la U Blei ban ni yan ha kamon la jong you drag ai ben mong Ni
jingiathuhkhana yala jonghikai balan na jing shakon kumjuh kaba ya U Blei karam U Blei la siu you kon maray am benoit panai jing ai kaba janai ban wan rahangi ya jing ben em baro ben yo la em aku try can run to ben shed for ye aku Jingrwai come and sim ngin shagri Jinglong barim baro igloi bangin ino dang mi can run in yai yaro ni dan ka bynta la ka jong what up dang jing e bawan in turn in om can run to I in long ha jing shai in shagri ha jing shisha min sim u kon nukba aku dragon run to ben shut bor yangi aku Jingnwai come and sim in shagri jinglong barim baro igloi bangin ino dang mi can run in yai yaro aku dragon run to ben shut bor yangi aku Jingnwai come and sim in shagri jinglong barim baro igloi bangin ino dang mi can run in yai yaro jinglong barim baro igloi bangin ino dang mi can run in yai yaro Lagi parok be sai sin nga ai ku blei pia ke kerteng ke betiang bat ke bedon bor tam ke jum trai bat unong pen em jengi u Jesu Christ ki parlok barok nga kwa banyalam ya ke jimut jum berkat ke jungi ha ke ne ke por syapang ka jing kordor jong ka jing syakri ke jungi iwei pi wei barok ngidon ka benta ha ka jing syakri ke jungi ya U Blei barok ngidon la ka jong ka benta ban syakri ya U Blei barok kat kibala itu bat kibala pediang Yau Jesu ngilong kita ki dekat ha kata ka met ke jong Jesu Christ bat ka shiti ka beningkong syakinong korin kalenong ka bakat ar ka dekat ka bakat sau ka ong namar kata ka met kamlong tang shi dekat henrei shibun la penlong ya ka met ka jong Christ da shibun ki dekat ka pamut la penlong ya ka met ka jong Christ da mangi ki hep ki berit mangi ki samla ki rangba ki temen bat kum ta teter ki bala itu ya Christ mangi ngi penlong ken ya ka met ka jong Christ namar kata kat ki bala pediang ya Jesu ngilong ken ki dekat ha kata ka met ka jong Jesu Christ ngila ban long tang ki hep ki berit ngila ban dei ki khun samla shin rang bat kan thai ngila ban long ki rangba ngila ban long ki temen ki kro ngilong ki dekat ha kata ka met ka jong Christ baro ha kata ka met ka jong Christ kum ki khun ki jong U Blei ngidon la ijong ibenta iba mangi niatre compare la dangi dei tangki kena ki berit compare la dangi dei ki kena samla bat kum ta ter compare la dangi dei ue la dangi long ue henry baro ngidon la ijong ibenta ha kata ka met ka jong Jesu Christ bat abangi pek ya ka met ka jong briu ngathara ngila ban sung thu bakini ki khot jongi baro
kidon la ijong ikam kiba kiatrei ban penyat ban bakadi kamet ke jongi kala ban function bat kum taru na benta jongi kum ki kun ki jong blei ngidon na ka jong benta ha ka bangi ngila ya ka ban ben function ya ka met ka jong ukris na kwa ban ai nu kusai pi na trai ngi jupusan ne em ya ini i kti kemi i bangi ong pek ini i kti i berit bah ban ngatharai pi ban berkat ili ayu hendreng kwa ban ong pi idon ka benta ka bakong san ba pi jumudur baladangim don ya kani ka kti kemi tharai kan long kumnu ladang iri banra iki jingra ki bakya pat pi ju berkat ne em ba ini i kti kemi wala da ilong tang i berit ba hendrei idei ibadon pat ya kata kabor pat kabor le singina ban ong ba imat semua kuman ong baka syong hai ni kti kemi dah bangi grip ya kanu ka jingpat ka penmi ru ya kabor pat dei hai ni benta usat Isaac Newton wong. In the absence of any other proof, the thumb alone is enough to convince me of the existence of God. But abang ipet ya ini iktik ni jungi Sir Isaac Newton ong bakal abyang ban pensisya yang bau bleu don kumno bau bleu tau yang i bakawai pakawai ka benta kalong ka bakordor kalong ka badon kam katrei ya la ka jong ka kam ha kata ka met ka jong Kris namar kata le se ngilak ban pai chaki hap ki berit le si ma pi ki hap ki berit pilak ban perkat ngan le ayu manga ngalang long tang ikhna kumnu kan ngan syakri ya ublei kumnu kan ngan saki ya ublei pidan kum kita ki jing kli le si kata ka jing syakri ladi kata ka jing saki kadai tang ya ki ba la kham sam la la ni ki ba la he la san bat kum juru nam ta jong pi ki me ki pa pilak ban ong kini ki khun jong a ki dang rit kin le ayu kan ki dang khna kini le ayu kini ki khun ki jong a hak nur kom kini kin syakri bat kum ta te kan mau pi ki hap ki berit bat kum juru ya pi ki me ki pa uji su teu ong haga gospel ke jong Matias kelenong bakat kendai bakat kat saw ong sya ya ki khna bakin wan syanga kalong ke basngot nat ban habangi puli ini dekat namar bahaki ni ki dekat lapen i hangi ba uji su unyokor ya ki hap ki berit ki kena ru kilong ki atiar ki jong uji su haba kum ki hap ki berit nginang ban IT ki sap ki jongi ya ki talent ki jongi nak benta ban saki ya ublei pinang ban ruai pinang ban thok poetry pinang ban le ki wiki kinja activities but haba pi penan kam ya kita nak benta ban saki ya ublei kan mau ba pi pilong kita ki instrument ki atiar ki jong uji su Kris wala pilong tang ki hap ki berit habangi syakri ya ublei bat habangi penan kam ya ki sap ki ba ublei ayangi ula banle ya ki kamba ula banle ikamba lingba jongpi kumba kala jaruk ka Ktien ke jong Blei ngatrangin kan mau ya ka jing besar ka jong uji su ya ki san hajar ngot tam gi briu tang da san teli ki kepu bat ar teli ki dok kha bala ai do wei ukana it's a miracle kalong ka kamba bat namar kata ngakwa ban pen kan mau piki hap ki berit ijing syakri iba kumnu ru iba PPI su Blei Ndrei haba pi IT ya kita ita isap jompi lani ita talent jompi ublei ula banle kamba nang ta nak benta jongi ki khun samla kum ki khun samla shendang bat kan thei habangi phai shala ka jong ka jing im teng ngisngo kumba ngimlong ngisngo teng ngisngo le ran teng don kata ka jing ngisngo syap tieng ngisngo kumba ngimnang teng habangi ya nujor nia pet ya kanika habangi hakanika juk jong ka social media habangi compare ya ladi bat kiwei ngisngo ya ladi pangi ngim don value ngim don dor kidai kita ki jing sngo ki ba penok men si mingi bat ki ba khanglaru yangi ba mangingin le na kamta ka jong Blei namar ngisngo kumba mangingim nang ngisngo kumba mangi ngim la hendrai parlok samla habangi le na ka benta ka jong Blei ngaku aba pintip om dei mangi bala hendrai dei Blei ken uba penla yangi namar katangi kan mau haba Blei khot yau Moses ngikan mau yau Moses uang ngatlun ngam nang ban kren hendrai Blei ula penla ayu penban ba unong penlaj ki khun Israel bat ba unong yalam jong ki khun Israel nang tangi kan mau ya Jeremiah haba Blei khot uang ngadang kena kumno kan ngan trei ya kanika kam ka ba mai khot ngati ngadang kena hendrai Blei ula penla ya ban long atiar bakordor jong bat
ulong uwe na ki nong itu lupa ki parlok be baro kum ki khun ki jong blei langi long tang ki khna ki berit la langi long tang ki khun samla le si wat ngi ki bala he ki la san ru dan kapor ka mangis ngo kum ngim long teng teng wat ndah bangila temen ngila rang baru teng teng ngis ngo kum ngim don dori ngaku aban ong bahaka jing syakri ka jong U Blei U Blei thau yangi daki jing thau jong kane ka perthai kala bandon daki we ki rukom thau kala bandon daki we pat ki measures ki ban thau ya ka jing la lani ya ka jing bamla ka jongiendre U Blei pet ladangi dei ki badang kena ladangi dei tangki khun samla bat kum ta ter namar ba U Blei baro ngilong ki ba kordor bat ngikan mau ka Ktien ka jong Blei ha ka kitab Jeremiah kelnong ka peningkong dekat besawat san ka ong ngala itu ya pi nadu ka ko ka kemi jong pi kamut ba ngilong significant ngilong important ngilong special haki khamat ki jong Blei namar kata ngi baro ngilong ki atiar ki ba kordor ki jong Blei lada ngilong ki kena angu U Blei bakini ki hap ki berit ki ba pilas ngap i ki Jingrwai kilong ki atiar ki jong Blei bat piru ki hap ki berit le se ki khun jong pi ki yang ki sam kila benong ki atiar ki jong Blei baro ngidon la ka jong ka benta ban syakri ya kum ki dekot ha kata ka met ka jong Kris namar kata ka jing pen mau yangi kalong bamangi baro ngilong ki atiar ki ba kordor ha ka kam ka jong kenrat nang ta bamangi ngilong kita le sing lam nong a valuable instrument in God's ministry. Kai kabadon kampat na kabenta jongi baro. Lada pidai ki hap ki berit, pidai ki khun samla, pidai ki belarang ba, ki belahek ki belasan. Kai kabadon kam na kabenta jongi bangin nang ban IT yala ka jong ka jingim ka jongi. Bangin nang ban IT ka jingim ka jongi. Bat nang ta anda bangila nang ban IT ka jingim ka jongi. Kan yarap ru lani kan hikai ru yangi bangingin nang ban IT ya kisap ki jongi. Ngin pendon kam bat nang ta anda bangila nang ban IT ya kisap ki jongi mdai bamangi ngila andre U Blei upenla ngin la ban pendon kam ya kita kisap ki jongi na ka benta ban syakri ken ya U Blei bat manu ban tip ki parlok baro isap iba U Blei la aya pila ban snow kumba imdon value imdon dori Henry U Blei ula ban perform mergel U Blei ula ban penlong kamba ladat iwehi imen sim iwan pai show try lani iyo ya kejing itu yo try lengba kasap ka bama pipi pendon kam kata kala dai lupa ka kamba U Blei unker ku yang hilang iwe pi we lengba jo kini kapor ba U Blei unker ku kini ki hap ki berit ki bala ai ki Jingrwai ki jong ki banga doai U Blei ba U Blei nang kan tu ya ki yeng ki sam ki jong pi ya ki khun ki ki jong pi ba unang pendon kam ya ki bat unang pendon kam yang hilang iwe pi we bang nginem sngo bang ngimlong khamat jong Blei kan mau bangilong valuable khamat jong Blei bat ba U Blei ukwa ban pendon kam yang tu ngin pen kan mau di bangilong ki instrument ki jong U Blei ngilong kita ki atiar ki bakodo ki jong Blei U Blei unker ku ingi na ka benta buram ke jong amen U Blei pastoria ka tu ka kubor ka paplapan sngo ha pedeng jongi ha kani ka por U Blei ni ikir ku ipi perlo paro ka Jingrwai ka bakat do ka ba ngin pet sngo pi ha kani ka por ka de ka Jingrwai ka ba onrai di Abigail dona shang pliang ikna iba post nem kerta pat kani ka Jingrwai ka pen kan mau yangi wat langi dona pedeng ki jing at pelong ki eryong ki erlang thari ki bangi kendo ka jing im ka jongi kin long jai ha bangi ra ban bo yala ka jinget halau trai
Ni ai ke Jingbei siapa ki parlok kena ki Blei bynta ha ke ni ke program. U Blei nang yai kerku ba penang roi ke jing ke jong pi. Kam tama ke jing sakri ke jong pi yo trai. Ni ai ke Jingbei pi baro ki bela pet ru ya ke ni ke program ke ni ke YouTube channel ke jong ni. Nginget pilayok yang ke jing kerku ling ba ki ni ke Jingrwai. Ktien ke jong Blei hau Matthias ke lenong ke bakat kendai ke dekat ke bakat saw ke ongkum ni. Uji suti ula ong, sya aki kenlu, ban Wan Khynnah, bat wat khang yaki, naba ya ki bakum kita long kahima ki beneng. Kani ka dekot ru ka khot yagi, ki bela he lasan, ki samla, ki rangba, ki temen, bagin long kum ki kena ki bahok, ki besida, ki beslur, bat ki pom le rai ban syakri, bat ban saki ya utrai de ki sap ki ba U Blei ula ahengi. Baro yidon la ka jong ka bynta ban syakri ya U Blei. To gini dwai pa ba it e ba min kerkhu kini kun hap ki berit bakin nang la ben pendon kam ka sap ka phong ka ba me mela kerkhu yaki ba to aru ingi baro ki pepet ikani ka YouTube channel ya kani ka program kani ka YouTube channel bangin nang la atrai ben pendon kam ka no ka sap ka ba me mela kerkhu ba mela ayangi ba to aru ba ka jing it ba ka jong Blei pa ka jingai e ka jong Jesus Christ ba ka jingiaselok ka jong men sim ba khuat kini long rangkat ba ni baro ki bela yo i ba yo skong kini ka program ikini ki sur ki Jingrwai bat ya ki riunget ki jong me leg sat la ka pertainment ta hadu la kertaru amen. Lord, I come, I confess, going here, I find my rest. Without you, I fall apart. You're the one that guides my heart.
mountains run steep. Your grace is more. Where grace is found is where you are. Where you are, Lord, I am free. Holiness is Christ in me. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. To teach my song to rise in you. When temptations comes my way, when I cannot stand, I fall on you. Jesus, you're my hope and stay. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Chapter 6, verse 5. The Lord your